Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh hynne ka sngi u la pynpaw hapoh ka ïing ha kaba ïadei bad ka jingïapyni bor hapdeng ka India bad China ha Tawang, kaba la jia ka 9 tarik u Nohprah, ha kaba ki shipai ka People's Liberation Army na China ki la ïaleh pyrshah ha u Line of Actual Control kaba ha Yangtse jong ka Tawang Sector. Ha kane ka jingïapyni bor paramet ki shipai India ki la lah ban khanglad na ka jingthmu ki shipai ka China ban wan rung sha ki bynta jong ka India bad ban pynphai biang ïa ki sha ki jaka ba ki dei ban don. Katkum ka jingïathuh u Singh, la ong ba na ka daw ka jingtuklar ki nongïalam shipai ka India la lah ban pynphai biang ïa ki sha ki shipai ka People's Liberation Army sha ki jaka jong ki. Hadien katei ka jingjia, u commander jong katei ka jaka u la pynlong ïa ka jingïalang bad kiwei pat ki bynta ha ka 11 tarik u Nohprah ban ïamir jingmut halor kitei ki kynrum kynram bad ruh ban pynkhlaiñ ha ka liang ka jingpahara.